Habang kren sepang kani ke Snam. Ngaduai haka donot ba U Blei pensiau to ye pi. Bakat no kalong ka ba don kam ya ka Snam ke jong Trai. Haying a sem ngi don kam ya ka Snam ke jong Trai. Kanang ba ka ying ka sem jongi kan im. Ka jingshakri Blei jongi ka don kam ya ka Snam. Kanang ba ka jingshakri Blei jongi kan im. Ka Balang ka jongi ka don kam ya ka Snam. Kanang ba ka Balang jongi kan im. Ka ribat ka jait ban riu jongi ka don kam ya ka Snam. Kanang ba ka ribat ka jait ban riu ka jongi kan im. Klem ka Snam anam don jingim. Jong Trai nega gospel ke jong Umatias kalau nong ke ba arpen riu ke dekat ke ba arpen riu ter ngan pulih ke gospel ke jong Umatias kalau nong ke ba arpen riu ke dekat ke ba arpen riu ter tihabar kidang ya bam u Jisu le shim yakupu bad anda longo ule kedia balu ai kisenran ule ong tu shim tu bam ule long ke met jonga anda ule shim ya ke kuriro ba lengo ul aiki udah ong tu di na kani pi baro na ba kani kalong Snam jonga ka ba ka jong ka jutang batemai ya ka ba on sepen mi no na ka benta ki babon ya ka ban map ki pop nga ong ro hak pi banganam di show na do menta na kani ka umso uding wain tat anda ka tagasngi bangan di temai ya ka lembat pi hagehima ukpa jonga Tiha bagi lerwais sam ke no show ulum ki olim. Haga dekat ke ba arpo perang an puli biangika. Na baga ni kalong ke Snam jonga. Na baga long ke jutang batemai. Ya ka ba on sepen mi no. Na ka benta ki babon. Ya ka ban map ya ki pom. Ke Snam ya ka ba on sepen mi. Na ka benta ki babon. Yagaban map kipom. Ngabu kertengi gani ke kubor jonga kabor haga Snam u Jisu Khrist. Kabor haga Snam u Jisu Khrist. Habang kren sepang ke Snam jong u Jisu Khrist. Ngamdon ke jing artatin kendiat ru. Baka don haka yaga bor ka bapala hadu kata-kata. Bat menta ke ski nga ngais kem U Trai un pensiau to haga jing ke jong a jong pi ya ka jing koridor jong ka ni ka jing ai ka ba koridor ke jong U Blei ya ka ni ka Snam ka ba koridor ka ba mi ne ka met ke jong U Jisu Khrist habang ka kren si pang ka bor ka Snam ke jong Trai ka dujok barok ka wei ka kenyo bar ka beneng barok ka wei ka kemen nganong ye pi ka ni ka kalimat jong ka ni kenta Kano ka bor ka bate ka ba khom mi ka jim ka jong pi kat bangan ang kren ni ka kubor ka jong ka ting ka jong Blei kat bangan kren sepang ka ni ka bor jong ka Snam ka jong U Jisu Khrist kano ka bate ka ba khom mi ka jim ka jong pi menta ka ski kmi lanti ka jim pelait ka ba kraw na mar don ka bor ha ka Snam ka jong U Trai ngin ai ka jing tap ti ka ba jam ye ka Snam ka jong U Trai klem ka Snam ka jong U Jisu Khrist Onam don jing penim. Klem ke Snam ke jong U Jisu Khrist. Onam don jing pelain. Klem ke Snam jong U Jisu Khrist. Onam don jing penkia. Klem ke Snam ke jong U Jisu Khrist. Onam don jing penkoi. Klem ke Snam jong U Jisu Khrist. Onam don jing map. Yaki pop jong a jong pi. Klem ke Snam jong U Jisu Khrist. Onam don jingker men ye kalaway ke jim jong a jong pi bandang yo beneng bat klem ke Snam jong U Jisu Khrist nganot banong kani ke ting ke jong U Blei ka banga krenro kanam don bor bat kani ke ting ke jong U Blei ka don bor namar badon ke Snam ke jong U Jisu Khrist haleluya ke Bible pin pulih haga kitab Leviticus kalanong ke bekatnyo Kitab Leviticus kalau ke bakat nyau ke dekat ke bakat sau. Ke ting ke jong U Trai ke ong kum ni.
Nabaka jingim ka do baro kalong ka snam jongka. Kenang ba pensiong tu da gawai ke gentin. Ka jingim jong ka do jongi ka syong haga snam. Nagata life is in the blood. Ka jingim jonga jongpi ka don haga snam. Kalong kumno yaw briu. Lada weng no yaga snam naga met ke jongu. Nangai klem arta tin lada weng no yaga snam ke jong no briu. Lada ka no briu. Utau briu onom lasyo ban ki. Ban ulong ubalayam. Ban akwa ban ong yipi yaga niga por. Kalong kumjo yaga jingshakri blei jongi. Ledangi weng no nakaban ruai ya ro syapanga snam ke jong trai. Ledangi weng no nakaban kren syapanga snam ke jong trai. Kata ke jing shikri kan kalalong kabayap. Kabamdon jing ki haka. Habanga kren syapanga ni ke snam. Ngaduai haka donot ba Blei pensiong to yepi. Bakat no kalong kabadon kam ya ke snam ke jong trai. Haying asem ngi don kam ya ke snam ke jong trai. Kanang baka ying ka sem jongi kan im. Ka jing shikri blei jongi ka don kam ya ka snam. Kanang baka jing shikri blei jongi kan im. Ka balang ka jongi ka don kam ya ka snam. Kanang baka balang jongi kan im. Ka ribat ka jait ben riu jongi ka don kam ya ka snam. Kanang baka ribat ka jait ben riu ka jongi kan im. Klem ka snam anam don jing im. Bar ka Sngi Good Friday ka penken mau yengi. Kadai ka Sngi jong ka jingken mau. Ye ka jingsha ka jong U Trai Jisu jongi. Halor jong ka ding pna nagabanta ke bapam. Bar ka Sngi Good Friday kadai ka Sngi jong ka jingken mau. Ye ka jing spa ka jong U Trai yang abad yepi. Ka Sngi Good Friday kadai ka Sngi jong ka jing pelong lenti ka jong U Trai naga bomlong lenti. Kasngi jong ka jing tau lenti ke jong U Blei. Ya ka jing ka jong aga jong pi. Syaka jing imbam jukut. Syabneng bani kendo bad kupa. Kasngi Good Friday ka de kasngi jong ka jing kin mau. Ya ka jing play ke jong U Blei. Ya ka jing ka jong ka perda. Haka bagin yo ban rung LAITLUID. Lang ba ka Snam ke jong U Trai. Kasngi Good Friday ka de kasngi jong ka jing pendep. Ya ka jing kenya KABA kraw neki jing kenya baro hagan ni ka pertai neka daong idon ka daw KABA kraw ya ka ban celebrate ban kenmau ban aingo neka banta ka ka ba U Blei ulale hag jong ka ding pna ka kiting ka jong U Blei kum ka jing pen kenmau hagan ni ka por neka ni ka gospel ka jong Matius ya ka bangala dep pule baga Bible ka ong ba Jisu Khrist ula kren ye gini kintin uong nga ba on sa penmi yagas nam nagabenta kibabon ba on sa penmi yagas nam nagabenta kibabon u Jisu ukren nagabenta yalade ba on sa penmi yagas nam kabashirkai nagabenta kibabon kajingkali jonga hagani kapor nagabenta jongno ngangai skem barok ngin ai ka jubab ngin ong kinakabenta jongi tungin ong lang barok ong nakabenta jongi habau Jisu ong on penmi ka Snam nakabenta kibabon kabamut nakabenta jonga jongpi ngangai skem barok ngisyo to ngilong kibriu kibapam But lepen mi ya kan ikas nam negabenta jongi kibapam. Lepen mi ya kan ikas nam negabenta jongi kibapang kibashitam kibadon hapleng jong ke jingshate shakom hagibor kibaper baper. But kadas nam ke jong utrai lepen mi negabenta jongi bangin yok ke jingkerku. Ngilai ke jingtapti ya kas nam ke jong Jisu. But ke jing penmi nam kasdang nagakipir Getsemane. Habau Jesus Christ masin dep kren ye kani kentin kabaong baon sa penbi ye kas nam nagabantagi babon. Ula rung siya gagpir Getsemane. But hangto ula duay. But about duay hagajing duay banya sight
negabenta ki pop jonga jong pi uha bangkit haladi yeki jing baman jongi baro yeki jing bakla jongi baro uha bangkit haladi uyo i yeka wake up pateng naga wake up pateng naga wake up shaka wake up pateng uha bangkit lut baro bat haladi uha bangkit ke jingkit ke bakia ke basyirkai bat lepin puli naga Bible ong ule pisa Tan hado ba ule duai lada ka long kabala tu ai bagani ko kuri kan light no nanga hanrei om kumbanga mon hanrei kumbame mon ong Jisu banga kwa ban oipi kadon ka jing pisa kadon ka jing lang ka ba sharkai ka ba 4 Jumat ha ka jing ko jong ka ba uhaban sha kami kanega umseb ha ka durjong ka Snam la pilot ki tek ban perkat ha ya ka jing ha ban kit iki pop jong a jong pi u ha ban kit halade pat kai ga ja ong ka babel la mi ko sep ha ga dur jong ka Snam kene ga jing ja Snam ka baning kong ha ka per get semani nganong ye pi ga ni ka por ka don ka bor ha ka Snam ko jong Jisu ha ba nga apply ye ga ni ka Snam ka ba mi na ga ni ka met ka jong trai ha ka per get semani ka ay nga i ka jing pelai na ka jing lang na ka jing pisa ha ka jing im jong a jing pi hallelujah kidon kipor ke bangi kendo ya ka jinglang ka jing pisah ke jing kuslai ka jing tang ki bom don basio tho yangi hanrai halade kan ba bidang perkat kan ba bidang syong kan ba dang yat kepor kan ba dang yat gisngi pila nang alang nang pisa pikwa ye ka jing palai hanrai om don jing palai nanong ipi ka ni kapor lem don gino ka jing selok ka ban ai ipi ka jing palai hang ni ngan ong ipi ka ni kapor bakum makata kapor ladang apply ye ka ni ka Snam ka ba na ka per get samane habangi apply ka ha ka jing jongi habangi ngat ye ka habangi duai na do ka donot kan ai yangi ye ka jing palai haleluya pandai tang kata ka jing penmi Snam ka baar ka dei hakmat upilan les ra yu balas sempat yu ka jing sempat ka ba itrem ka ba syirkai hado kata-kata ha ka jing puli ka ja ka jing wat jing tim ngalam bahado lai pe kendai sin le sempat yu Jisu deki shabuk bat hak trai jong kitu ku shabuk ha we ha trai jong ku shabuk ngamut ben ong kidon shibun kitu kum kita lai shibun teli kitu kita lai jong shabuk bat ha trai jong ku shabuk don ki shing ke benem bat ngam tip hadu kanu teli kidon kitu kita lai bat kanu teli kitu ku shing dim han rei pen ban nang isiau tho belai pe kendai sin le sempat yu Jisu bat abal sempat yu hak met ke jong bat masih sempat kini ki shing ke benep ki rung syaka dekat met ke jong trai nong penim jongi hado katau sya ne bentau jong abat jong pi usus ngap baik ban pendep ya ka plan blei bat kadai ka jing ke jong blei ka bom don jing shu kat kani ka bom sus ngam bat ka ka balja le sempat yu di ki bru ki bala yap ka jing tip lem bala sempat yu ka Snam ka jau ka Snam ka basyirkai kala jau ha ka to yeng ka jong upilat ha ka to jaka jong ka jing sempat le sempat yu naga we ka mi ka pos ka we ka por le sempat yu ka met ke jong u kala mong ki bar barok ki kot met ke jong u kala mi ke Snam ka basyirkai bat don ke jing jem Snam barok ha ka met ke jong u bat ka ni ka jing ke Snam ka ba jau ha ka yeng ka jong pilat nganong ipi ka don ka bor ha ka haleluya amen ka don ka bor ha ka bat ha ka bangi apply ya ka ni ka ayingi ya ka jim penda nega bentagi jimpang ki ba peri ka Bible kong de ka jing jem Snam ka jong Jesus Khrist lepen kia ya ka jim jong a jong pi kat kum nega kitab Isaya kalau nong ka besan paula ka dekat ka besan han rei lepen mong yau ni namar ka jing ringkang jongi lepen wet yu namar ka jim bom hok jongi ka jing pen shitom ka jing suk ka long halor jong u bat ka jing jem Snam jong u lepen kia
yangi ngin ai ke jing thap ti na ka benta ka ni ka snam ka jong utrai ban dei tang kata la shim yu ba la pen phong pan snget sha yu trai la pen phong pan snget sha yo nong pen im jong a jong pi ha ka kle la pen prung di ki sha bat kini ke syak kirung syaduk ke jebing. Kadai ke jingpang ke bersyirkai. Ke jingpen sitam ke bersyirkai. Abang apuli sepang wajing tip sepang ketuga Passion of the Christ. Ketuga video. Kabangi yatip lang baro. Don shibun ki beriho ke pertai ki ba objek. Objek ia kan ika video. Namar ba ke jingpen sitam kaba ishir kay. Kaba kim siyaw la ban pej dalagi keman. Ban yo siyaw dalagi skor. Nanong ipi ka Passion of the Christ ke jing pensitam kampat la ban yun jor ke jing syak ke jing U Trai kaba shir kay. Ke jing pensitam kaba shir kay hadok kata-kata. Nakabenta jong ma bat jong pi. Ban habang aduay Hakamak ko jong try ngong aingo ia me blei nakabentakan ni ka snam ka bajaw ka klem jaya me klem don jingmut hanai ka don ka jingmut bana bakan ni ka snam ka jaw nemar nga kren ye ko kubor sepang ka bor ka snam ka jong try kani ka snam lerang i apply ka ai yang i ya ka bor ban yo ya ka jing palai nak jing tim ki babonjat Naga jingtim ki babonjai ki bahir pateng naga wega pateng syaga wega pateng ka syed jakum ta nga syed duai ki bru hakaleng-keleng ki jeka ba nga yoi don ki longjing ki ba pang suit bur gum to bat ka ni ka jia naga wega por naga wega generation leram bud konika kan saya jia Don ro kibriu kibi kendo ke jing accident malah ke por ke jing jaga ni accident namar badon ke jing tim hakmat jongka barkai ke banga ko abalepi don kamban yo jing pelai ban yo ye ke jing pelai don kamban apply ye ke ni ke snam ke bami na ke klik ke jong utrai haleluya na ke dah bangala duai na banta jong kibriu ngam juklet ban apply ye ke ni ke snam namar ke ai ke jing pelai ye ke jing tim la hadin bal pong pas nge syak yo trai la le benyu ban la ialam yu hagalanti syakal bari ro la sempat yu la nang yai sempat yu ban nga kwa ban ong ye phe ga pol ke jing sempat yo trai kadai ga besyar kai haduk kata-kata ngam tip kat nu sin syuk la sempat yu naduk kaying ke jong pilat Syaduk shalom kalbari. Bat ka snam ka jaw hapdeng lenti. Ka snam ka basyirkay. Namar ka jingim ka syong ka snam. Ka snam ka lanang jaw. Utral lanang tulot unalang tulot. Bat ka ay ka badyang ako alimpi. Kani ka jing sempat. Ban penmong yi kani ka met ka jong utray. Kaday ka jing sempat. Ban kit yi ka jing siyong si katang jongi. Don ki jing siang si ke bepi kendo kini ki shay yai lengba naduk ki hep ki berit haduk ki konsamla haduk ki long kemi ki long pa ki rangba baro ngi yai lengba amen ngayo i kini ki ski ka tray bor ba palat don ki briu ki be siang si ki shong haga kuslai haga siang si shikendong ki bam tre show wat tangban mi Lami ki jumut je berkat ki babonjet haga jumut je berkat tre show wat ban shakri U Trai. Nemar balai wat ki kon samla ro ki kendo e kata kambon ki ki samla. Bat naga daw ka pelong ki teng bau soi tan shim ko bu bat ka pelong ki bakin le ki ba pension si U Blei. Nganong ye pi ka por U Trai ka jingjaw snam ka don bor ye ka ban pela ingin ka jing siang si tang. Haleluya. Kam dai ka besuk yo try na ke ying pilat ban lecha Calvary.
ka jing thang ka jing siao si thang ka ba shot kai ka hab ban kit ye ka ding na ban hab ban sha sempat ha ka met ka jong ha ka lenti ban kai ka bang kwa ban oi pi ka ni po le don na preng jong pi kendu ka kwa ban kren wat ki kon sam la pi kendu ka jing siao si ka ka ba jing siao si ka ba pi ye kendu ka ba pen thang ye pi apply ka ni ka snam ba pin yo ye ka jing palai bo soitan onom la ban shim ka bu masin apply ye ka snam ha ka bo soitan le do mut ban shim ka bu an yo i ye ka snam ka ba la jaw na do na ka ying pilat shadu shikal bari ni apply ye ka ni ka snam hallelujah ban la ban shim ka bu ye ngi ban pel ran yang abad ye pi ban hakal bari barok ngi yatim habal shim mi gading na ban la shim yo trai la pentia yu ban habal pentia yu la sa prek ye gikti gi jong utrai balabal sa prek ye gikti gi jong utrai kasnam ka jaw ni gikti gi jong uni utrai nong pen im jong abat jong pi bat kan kasnam ka don bor hado kata habang perkat sapang kan kasnam ka bajaw kasnam ka bagodor kasnam ka don bor nga duai hakamak ka jong utrai ayu don ka bor hakan kasnam ka bajaw na gikti gi jong me ban U Blei U penshai bakan kasnam ka bajaw na gikti ka jong utrai kadega snam ka badon kam hado kata habang i-apply ya ka ayang i ka jingman bha ka bangi kta kan man bha hallelujah la don na preng jong pi ka ni ka por pikwa ya ka jingman bha ha ka business ke jong pi ha ka no ka kam ka ba pile balai pim apply ya ka ni ka snam ka jong utrai ka ba pikta kan man bha hallelujah nga duai ro akmak ka jong troang ong try haba mi ong leisha ka pertai yalap ya ka gospel hake benri baro habangi bokti ki papang hake papang kin yo mat ke jimpen kya nga duai ong try ai ka ni ka snam ko jome kan jaw hagakti habanga bokti kan don ka bor na mar don ka snam ko jome ban ai ka jimpalai ka jimpen kya ngin ai ka jing tapti ya ka snam ko jong try ka ba mi na ka kti ka jong blei bat siong tanan ndai tang kata ka Bible ka ongi ka lesa prek wat igi kijet kijong lesa prek igi kijet jong bala saprek igi kijet kijong kasnam ka jaw nigi kijet kasnam ka bagodor kasnam ka badonbor baki bon ki bampasyo tho ya ka harai U Blei udon ka plan haba jaw kasnam nagamet ka jong Jisu bala baka snam ka jaw nekani ka jet ka jong utrai kani ka snam habangi apply ka don bor nganong yepi kani ka por ki don shibun ki perlok ki bangal let ban duai ki bom tre show i ka ban let se jingya seng ki bom tre show i ka ban let se ban be se ka jingsha jong gospel ka jong utrai nga duai habang nga duai ngayo i de shisha ka don ka kamba ka ba kraw nganong yepi kani ka lem ma jong ni kanta ai ngo yo Blei pa pi be ka jingsha namar badon ka snam ka bajaw nega kijet ka jong Jesus Khrist ha ka jim ka jong pi boy ha ka nega jaga bar ki kijet ki jong pi ki long lakoy nega benta ka gospel ka jong try hallelujah bar ka ka banga kwa ba pi ndai tang mangingin yo ma di ka jingker ku harangi don ka jingki klero ban duai ban apply ya ka nega snam nega benta ki ba ba ton jongi na benta ki ba yenga sem jongi bara bangi duai ha bangi ngai na do ka donot yai continue ban duai yai apply yai continue ban duai yai apply ba pin so yo hi hakapor ka ba debyang kinom long le no ai we ro hallelujah apply be de jingai apply be de jingai kren be de jingai na mar don ko bor ha ka snam ka ba jaw ni ki jong trai ka palong yo breu ha ba un yo ma de ka palong yo ban be ya ka jing shisha hallelujah amen ka sai don ro ka bor ha ka jim jongi kabangi kendo kabangi siau kumban pilakre ban mi ne jingse ban ne yeng ban le jingseng tang ba don go por mo siau suete siau kamone ite chi toto lan gamrit yao
kaplan gyong soitan go te egi kijet gyong pi le pim apply ga snam pinam yo jing palai le de pi sia bang ne go begitu yau chiku begitu yau nong bang pi ne nang yai pep do jing ker kubi chimudur hakani ka por le da dam pi wan jing seng le pi pep ban wan jing seng menta ka ski kan long kum no pila do igani ka jing ker ku shapang ka bor ka snam go jong trai naga ka daw soitan nun ya le Yaga bante egi kitet ki jonga jopi hanrei hakum kata ka por kei ka bagi dei banle duai ka snam ka jong try nga apply yaga ne ka snam ka jome le kum no ro ngan lech ka ban be ka jing sha ngan wak shwa ki hima ka jong play bari ke ege on sai lang tam yaga jim jonga amen hallelujah bat siang tanat ka ba khado ka jing mi snam ka jong trai dan hado nyau tali ki jing mi snam ka jong trai bar ka ba khado ka dei ka jing dung do som ha ka krung ka jong kun ran jong a ba jong pi ka snam ka shlei na ka met ka jong trai bad habang wa jing tip Deu kasias balong wainig sipai deu mo ubadung yaga krung ka jong kenran bad habaga mi ka ni ka snam nungkong ka dei shwau hallelujah ubadung tang yo jimam daga snam ka jong trai hakata ka kalimat ka don ka ba pala ka ba jumat menoro ka trei borba haka jim ka jo bat ka don ka jing pen kendo ka don ka ta ka jing trei ka jong oblei ka pa pelong yu ban un siao babi ka ba lele bat nang tu mare ba la yam ula ka lalong u kristan bat haba ku kelach ka jinglong kristan kiwat ki sipai romiu bat ki penyap yu ngakwa ban oi pi kampher lagi keta iga met ke jong hari ke ban keta ya ga mensem ka bala yo jimpen im daga bor ka snam ka jong trai hallelujah naga ka daw kani ka snam ka ba mi naga krung ka jong uken rat ka pe ka ayengi ka jing sai khoi yi ki pop jong a jong pi kampher lagi don go pop ka ba pi le ha ka jim jong pi han ngan ong ipi kan por om don ka wero ka jet pop ye ka ba ka snam ka mla ban sai khoi baro ka ni ka snam ka jong trai ka don bor ban sai khoi ye ki pop jong a jong pi le ka rit ka nu ro le ka khrau ka nu ro ni na ka jing ta pti ye ka snam ka jong kan ra jong a jong pi ne ka daw don ka bor ha ka snam ka jong trai ka snam ka jong Jesus Khrist ka ayengi ka jing palai ka ayengi ka jing mam ka ayengi ye ka jing pen khoi na ki pabaro Hebrew kendai lo nong ka khat ka ba arpoar ka ting ka jong blai ka ongum ne klem ka jing pen mi snam omdon ka jing mam ngai bidang kin mau bo Jisu ong ba on se pen mi ya ka snam na ka bantagi babon yaga ban map yigi pop jonki but haga chiti shi Hebrew knal nong ka khot ka ba arpawar klem ka jingpen mi snam onam don jingmam we bri wong upeng kesan yela de wong ngam ngai udai kristani wong ngam ngai ba on pen mi daga snam ban ma ngayo siaw ka taga jingkren ka jong ha ka we ka yeng namar uikren bat ki we ki perlok adon ha ka yeng yabriu baru uikren bat ki we ki perlok tanga shus ngam uang ngayo siaw bo wong pi don ka uang don ong gitu perlok jong uang don ka we ka nong hikai ka kum thap yu khun jonga balasau nega ngap jong nga uang nga siaw dom nga lai chi school nga ken hit kata nang kai
Lem dadai ke bagapan map. Tengah map. Ta uang gini kintinong. Habang map. Mdon kam ban penmi Snam. Uy keren bat kita ke perlok. Tengah ngangasyong na kendong. Ban ye kini ban wan ban ye kini tinang taruh siang long. Ngasyo kwah ban jubab. Tengah dua yang try sepeni kendo ingayo ni bro. Tek U Blei di shisha udah U Blei start upeni kendo ingabat ni bro. Pada bangun kepuring kendo ngiyok ban ye keren. Hagawe ke kamera nama dari orang bak beriu tu mau bakam ya sekmat ban syukri U Trai. Tu wong ye keren hang tahu wong. Pi ke tu ke beriu ke ya nang ni ke dengan nongkai. Maksud orang kata ngaken mau. Wong gede ke nongkai. Pitip ke gale yo kon yo ngagum ta. Uya tolut barok girang ba. Lang kumben penjak buram ye bepli. Nang ta wong ngaken malut kayak bagale. Nang kata daw ngam siang tenat dia kata beriu. Nga isi. Aingo U Blei start. Ngayok bandan ha kata kejaka ban yok sngew del skor ba Ukraine. Ngong dega taken. Piken mau na em ba pikren ba piong pila map. Tang ba menta ka ski piong nga isi ngamap. Kamut ayu gani. Kamut ayu gani. Piken mau ni em ba piong hakatu ko wei kesngi. Hakatu ko yeng yabriu piong mdon kam yo Kristan yiga Snam. Ban yo ge jingmam. Tang ban im khoi labiang. Tang ban ko ngo iga ketin. Syukri bahau boleh labiang. Piong pim don kam yiga Snam. Tengah myolat bani keren ipi, bat mentah kesengingan ong ipi. Dei ma pinung kong berdon kami ke Snam. Haleluya. Dei ma pi berdon kami ke Snam. Pi hakmat jong U Blei jong iro. Ledam don dia ke Snam. Ton ken mau. Un isi. Ya ke jingle baman jong pi habari. Haba piwan ban yeng hakmat jongu yo ipi genmu de ketu sngi katu terik ta de kai ngau bu khoi ke jing bam khoi kam don jaka ni daw haleluya handrai ai ngo ya ga Snam ke jong trai don ga bora ga Snam haba nga yeng ban manga ban ma pi ngi yeng daga jing tap mo jong ga Snam daga bangi apply ya ga Snam ke jong trai haba Blei pa yengi ndot syo mungkin mau syo ai ngo yo Blei badon ga ni ga Snam ke jong trai don jing kermen ya ga jim ga jong ga jong pi praise the Lord daw dari pin pulin kong Yonis kalau nggak kong dekat banyo. Bad Snam Jisu kon jong Blei kapen kut no yangi nagi pop baro. Pitip ka pop kapentingin yangi. Ka pop kapentingin yangi. Kapelong yangi kibom koi. Bad om don jingkermen ya kita kibam koi banyo ya gabeneng. Bad ban pen koi ya kan jing mitngit ke jongi. Om don kaba khoi haga perthei kaba la ban sai khoi yagi pop jonga jongpi anam don sabon haga perthei sabon le ni ko company ko best tam haga perthei kaba snai sabon anam don sabon kaba la ban sai khoi yagi pop jonga jongpi anam don jai pnyang kaba la ban pen khoi yagi ta ka jimbit ngit hanamar ki pop haga do no jonga jongpi anam don bala ban pen khoi gini ki sting jong ka pop haga jim jonga jongpi am don daga we pat ka umpriang haga perthei le ki best kano ro don petrol don diesel don umpriang syarak amen handrai don tanggawe bat kata kadai kebor ke Snam ke jong Jisu baro ngitip lang baga Good Friday. Ka Good Friday kadai ka jing pendep ya ka jing knya ka ba krautam na Lord jong ka jing knya haga perthei baro naga benta ka jing pelait merau na mar jong ka pop
ke jing kenya ke ba kraw tam na ke benta ke jing pelait merau na marjong ke pop nganut ban ong agani ke por ngasih sen ngan ong biang ngan ban biang kenang ba pin siong tu kenang ba pin yok siong bat kita ke ba pej ha ke video ro pimin yok i ba pin yok siong da lagi skor don de ke wei pat ke jing kenya ha ke pertai ke ba kam kraw ban ni ke jing kenya jong ke ba jing syak ke jong Jesus Khrist ha jong ke ding pna balari pupule na ke kitab jing Leviticus ke long ke besan ke dekat ke bakat saw ke keting ke jong blai ke ong na ke kitab ke berim na ke kitab ke berim ke ong ke jing kenya ha bagi pendon kami ke jing kenya ha ke tu por ke jing kenya da ulang brot ubah klem tho bria ke jing kenya da ulang brot ubah klem tho bria bat ngitip lang ye gani baga Old Testament ke kitab ke berim ke dai tang ke serniu jong ke New Testament bat ngakwa ban ong ipi ke ni por ke Old Testament ke ong da ukon lang brot ubah klem tho bria kat ba ha ke New Testament pat ke ong badeu Jisu ubalong ukon lang brot ubala syayap halor jong ke dingna Yonis habau yo iyo Jisu ong hakmi ukon lang brot jong blai uban kit pop uban kit no yiki pop jong ke pertai utau de kon lang brot kadur ke basisha de Jisu kas ka kita berim do kon lang brot baklam to bria kadai tang ke serniu ngam kwa bangin kut tang ke serniu klem de tip ya kadur ke basisha haleluya bar kadur ke basisha kadai Jisu ubalong ulang kenya ban syayap halo kadai pna kadai ke jingknya ka ba krautam na ke jingknya baro bat ka snam ke jong Jesus Khrist ka don bor ban sai khoi yigi pop jong ki briu baro don ki briu bong dai tang da wei briu la ban sai khoi yigi pop jong ka perthei baro la si spa ngut ni sa spa ngut le spo si ja nganong yi phi ke ni ka por spitip iga jingsha le dai ka snam ke jong Jesus Khrist ka ba wan no briu kalak bandai kumta hanrei ka snam ko jong utrai kam dai ka ba hir pateng no briu hanrei ka dai ka ba wan na breng haleluya na kata ka daw ai ngo ye ka snam ka jong utrai don ka bor ha ka snam ka jong Jesus Khrist don ka bor ha ka snam ka jong Jesus Khrist ting ka jong blai ka ong Shiti si Hebrew spell nong dekat besau. Kabamla iga snam jong gimrat ban kitno yagi pop kijongi. Anom don daga way pat kalanti. Mday da gimrat. Mday da giway pat. Hanrei day daga jingsha ka jong trai hajong jong gading pna. Ungin pai bat nga hagani ka por nagi kitab proverb. Nagi gilong ka balai pau ngan puli nagi dekat ka ba dekat ke bakat ar ke tinggi jong trai ke ongkom ni haga dekat ke bakat ar don ke pateng benriu ke bakhoi halaka jong ke jingyau don te kum ke ni ke pateng benriu sngap bamo kenang ba pinyo kalong ke bakam jiliu tang ba kalong ke ba don kampan bangin yo snyo bahkan om hap hagi kum ke ni ke pateng benriu sngap bamo sisisin kalau kau berdon kam, ngihap banyet sekaba kam jiliu bani keren, sepang kapor gebor ke Snam ke jong trai. Bat hang ni ong ke babel don ke pateng benriu ke bakhuj hala ke jong ke jing nyeu. Ko api man ngam teh api? Juk man pi ngam teh? Juk man ni mah. Mencuang atan man number 1. Dari iklam tan bijipang ke jingsiau niam temboy iklam ni. Ngato number 1. Day. Ne. Kat ke yong ite. Kau khoi na go khoi tam. Kau best na go best tam. Keting jong blai don ka pateng benri ko ba khoi hala ka jong ke jingyau. Tip em kam kite ma hayung sem emi. Tip em kam kite ma hay jening sem emi. Tip em kam kita mai ha Jowai yang emi. Tip em kam kita mas long emi. Tip kam te emi mai kam kita ha jeri jai benriu yang emi. Ha pertai emi. Kan diga peteng benriu ko man kam te. Tangwa moi so kuntup ye ihe ni. Don ka peteng benriu ka ba khoi hala ka jong ka jingyau. Penban om sem la sai. Ia lagi jing pengit jongki.
Kabakam syarkai galong bagim trek ban ngai ya ka Snam. Bagim trek ban ngai ya ka Snam jong u Jisu Khrist unong penim jongi. Nganong yipi ledeng ngai ya ka Snam ko jong u Jisu Khrist unong penim jongi. Bala syayap halor gading pna. Kata gadai ka pateng benriu kabakhoy halaga jong ka jingyaw tang omsyam la sat ya ka. Ngan kren ya pilang baro ban ngan kren ya ke bayos nyo daka donod baro ngan duwai na kabanta jong pi bapin on mahap kum gani ka pateng benriu walai kingstin ya la ka jong ka jingem hala ka jingyau ka jingkhoi han rei ban nga kren ya pi gani ka po pi don kam ya ka jing sai khoi om daka Snam jong kimrat om daka wepat ka Snam han rei de daka Snam ka jong u Jesus Christ. Pigani ka Snam ka jong Trai. Kalami na gamet ka jong. Kadai ban pelat yangin na ka jing bitar ka jong upa. Namar ka jing baman ka jong. Namar ki pap ka jong. Ban pelat yangi na ka jing bitar ka ba syarkai ka jong U Blei. Pini U Blei bangi syakrim day. Tang ba U Blei ba ma ai ubadap de jingis nai hanrai U Blei ba tushen U Blei ba bitar ban haba u bitar haba ta wat kilom gi meding nagata daw ngam kwa bang mga ban pi ngin hap haga jing bitar ke jong U Blei namar ki pam ki jong ban nganong ipi ke ko kaya ka Snam lapan mi Namar ban pelajai gi nega jimbitar ke jong Blei. Bala nagi kentai ya ke Snam ke jong Jisu. Kelemar tatin ke jimbitar ke jong Blei. Kan ha baga jim jongi. Bala naga ha baga jim jongi. Kabakut ke jim ke jongi gelong. Syaka jing pen sitam syabam jikut hang teh hadu jong. Kanungo na preng jong pia ke nega por pinong. Si sing ke sngi nga haban ying. Hakamat jong Trai. Marway. Ngahaban ying ban ying hakmat jong U Blei ukwa ba beneng ong sebishar yangi hakata ka akhir gasni bala dengan don ya ka Snam ke jong Trai ka jing bitar ke jong Blei kan long hanga han rai habang don ya ka Snam ke jong Trai ka jing isnei ke jong Blei ka jing map ke jong Blei kan long hangi pada bagi don ya kan Snam walau soitan udah nak kendong ban pendrem yangi hanrai U Jisu ong ladep pendep ya ka jingnya ka bakraw bat ka Snam jonga ka don bor ya ka bang saikoi ya ka pop jong unika kon ki jong Trai kan ko ngam krentang ngam ta jong ka jingya sehang ne hanrai na ban ta jong ilang baro ngi don kam ya ka Snam ban lai na ka jing bitar ka ba syarkai ka jong U Blei kita daw kan ka por walai pen Lada biyo siyaw kan kum kan ka kubor wanak jen jong ka dek pana ka jong Trai duai pliang da ka jinget ye kan ka Snam ka jong Blei ndai da ka wei pat ka Snam ba pinyo ye ka jimpalai ba pinyo ye ka jimpanim ba pinyo ye ka jimpan kia ba pinyo ye ka jimmabe hanai dai da ka por ka Snam ka jong Trai kon ki jong Blei kan ka por kat bagi dang ye ngam tip kan nungon na preng jong pipiong Trai ngadon kam ya kan ka Snam ngadon kam ya kan ka Snam kaba mi nakanika pegat samani hakan met ka jome ngala pisa ngala langa mentaga skingan apply banyo iga jimpalai ngadon kami ka Snam ya ka bala sya sempat haka ying jong pilan baka de jinjem Snam lepan kia ngadon kam banyo ma iga jimpan kia kampher la de ka no jimpang ka ba pi kendo haka jim ka jompi ngin duwai haka bor ka Snam baka don ka jimpalai ka ba crow kanong on playing jong pipiong ngadon kami ka Snam ka Snam ka jaw na ka klik ka jong me ko konrad jong ka
Snam ya ka bagi sya ke ledung haga klik ke jong me dia ka bala pun pangpan siat sya ya be ngam kwa baga ne ka jingtim kan hiar haga ying ke sem na kwa ban pun kun no ya ka menta ka skingan apply ndai tang na menta ya la de hangan apply wat na menta ka ying ke sem kanong ono pleng jong pi kan do ke jing siao sik thang haga jing jong pi don ka Snam ka ba jaw naga ying jong pilat sedo se Calvary kanong ono pleng jong pi kwah ya ka ban shakri bhayo trai ban bokti ke ba pangin yo ma li ka jing ban kia kanong ono pleng jong pi kwah ba ka business jong pi kanong success don ka naga Snam ka ba mi naga kti ke jong trai kanong ono pleng jong pi ka naga por piong ka kwah ban long la kloi naga ban ta ka gospel ka jong trai ban be se ke jing sha om se ke jing siao bha jong ka perthei trai naga bo pri jong nganam la han rei ngaplai ya ka naga Snam ka jong me ngaplai ya ka naga Snam ka jong me ha ka naga por nga kwah ban pi la don na pleng jong pi ka jing rem ka wan ha ka jim ka jopi piong ki pop ke bangalale le sur kai palat ka hakma jong trai ngam no show ban yeng na mar kala kraw palat ki jing le ba man jong agila kraw palat ka pop jong agala sur kai han ra nga no pi don ka bora ka Snam ka ba mi na ka krung ka jong trai ban sai khoi yi ki pop ki jong he o nga ai ngo ka Snam ka jong Jisu ai ngo ka Snam ka jong U Blei ai ngồi cái Snam nó không bên em cho cái don cả bor ha cái Snam cái trong Jisu don cả bor tôi nhìn ai ngồi nó còn giờ bị cái sông ai nghe xem cái bây giờ ý cái video bên đây bị ai ngồi cái Snam cái trong Jowai Jowai nó mình ta giờ gì Jowai nó mình ta cái gì cái xem cho Jowai nó mình ta cái Balang Jowai nó mình ta cái jingshakri để ông don cái Snam don chingem để ông don cái Snam don ka taga chili oh hangan ka ni don ka ni Snam ni don ka ni Snam Jisu amen syurai ke ketiga jompi ke badan kami ke jingduai ke bakar pangi ke Snam gitu syurai ke ketiga jompi yang dua ni ke jaga hot haleluya amen ngatip kani ke dega por ke badan kami do kata-kata dan Shibun pren jompi kwah itu jimpalai ngayo SNGEW ke jingdon rekan ke jong trai do ke por mense bakojo uan bani syam ya pi don na pleng jong pipi don na pleng jong ke jing ship teng ke bat sai ke jing jong pi ke pan khai Shibun ki ege ke basniu menta ke ski ha ke bor ke Snam pin yo ke jing palai pin U Blei klem ai pi ke mesim ke jing ship teng ha ke jing slur ki kon ke jong trai ke bor pilong ke bagodor ke ting ke jong Blei ke ong ke ting ke bawan Moses ya ke U Blei ong shimro ya ke Snam Bakin kelan hagi baro ki arliang ke syaukat barakali ke jingkang jong kita ki baying hagi bakin saya bamyu nabangan yai lembai ke rijip hagi ni ke mit nan syok yap yau koneng kong baro ki bahagari ujong U Blei ban ujong meraro bat persyak ki Blei ke rijip ngan pelong ke jing bishar mengangalong U Trai kata ke Snam ti kan long kedak ye pi haki ying ki ba pidon ban abang ayo ya kata ke Snam ngan yai palat ye pi ba kata ke jing penyap kanom long ya ka ban penjot ye pi habang syok yap ye ke rijip ong U Blei habang ayai ban abang ayo ya kata ke Snam habang ayat ban habang ayoi ya kata ke Snam ngaku abanoi pi kani ke por kani ke keting ke U Blei kadai ke keting ke badon bor ai ba U Blei unyo ya ke Snam haka ying ke sem jong ajong pi
Haka jingim ke jongi. Haka jingshakri blei ke jongi. Bada badon ke nika snam. Kanom don ke jingi yap. Haka bakan jaman sim. Ngin ski. Haka shakri U Blei. Tada do kata ke sngi ke jingwan arsin ke jong. Bada kata ke jingwan arsin ke jong. Habau yoi. Yaga snam. Haka jing ke jong hajong pi. Ngin long ke balai im. Ngin long ke balai im. Babi juanga keneri lagi ketiban duai. Nega bentaya baro ketruai. Haka kerteng ke jongu Jisu Khrist benarat. Akan ika ketingkan rung syaka berjeliu ke donut kikun ke jome. Kinom kelet ika truai ablai jaya ke ban ta ya kata ke snam hak syaukat ke donut jong kiman ke por. Nega bentaka yeng ke sem. Namarmin sayaj pada bami yoi kan don ke jimpelai ke truai. Kanom jaga bayap han rei ke truai kan don ke jing im ke truai Jisu. Nga aingo yemi ke truai ke nika snam. Khublei Shibun truai. Kajing wana sin jong mi kalajen. In pen kre elaga jong kajing jong i katrai. Daga bangin pen kongo. Bat ban apply kan iga snam. La pelaj merau yang i katrai. Nika jing syate merau. Ki babon jet. Hau soitan. Kumbala pelaj merau i kun Israel. Nika ketiga jong paro. Daga bor ke snam. Don ka bor haga snam. Aingo go try nega jaga ngiduai. But don gibriu nega jaga but don gibriu ro ke bapet ya nega video. Habagi yoi la pelat ya ke jim jongki. La pelat ya ke jing shate bro. Haga drugs, haga kiat, haga jing le auria ke bobon jet. Haga kam ya khalai la pelat ya pi. Haga bor ka snam pi de banjit ban le kemen how try. Ngana pelai ya ke nega snam haga kejet ke jing mi jongpi. Kasnam ke bejau niki kejet ke jong kendan nadok mentah ke sengi pinlong lekloi neka bentah ban be ke jing shisha banlong lekloi ne mentah ke gospel ke jong trai U Blei kurkui pi U Blei kurkui ke jim jong pi ya ke jingshakri jong pi ya ke ying ke sem ke jong pi baro neka bentah ke buram ke jong amen yen aga jing tap ti U Blei Don kabor bor baterai pelan haka snam